Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an kublay pi baro ginigilong ki khubor bam tagasngi ka jinyeseng samla jongka balang Church of God Meghalaya Assam circle nongpo kalapalong ya ka food fest seal of work but sport men haka pratrik unai wing arhajar apsan hamadan snong erpakon nongpo ya ketika yo ya di bam bat kayo kilan men la shimbenta de ki samla hapo ka circle nongpo bat ka balang umsning Lapli kene ka food fest da uba Amos Shine Marbanyang kum ukong san. Lapnya ya kene ka program da uba Shanbok ko hirela kum usyong knor. Kibala don lang ki kentup ya ka kong harmonika marak secretary president Ton Makri u pastor A Rempang ha ka jing pelong ya ka yo yadi bam kalong ban pinmi jing senyang na ka benta ka jing don kam jing ki khun ka balang syu syu ban pinwandur ya ka jing ya teli ki khun ka balang. Chairman ba yalam ye kene ka jingalang jongi ka ba lapelong khang na gamda ka ban raise fund ka ba lapelong ya food fest ka sales of walk bat ka sport ai ko play na gamda jong pi kit kam pastor kireng ba balang bat baro ki bayadon lang ada ne kapor kena kalyang jongangan ngoba sibon namar ba kene ka day ka ban raise fund jing ai berit jongan tua ban kadus ketri ban wan sekamat. Ni jing ai berit jonga seka. Baro pi gibi don lang hang ni kalong sisa ka buram ka bakrau ban yang akmat jong pi kene gesngi. Hapo ka syatri jong gajing ka jing ai bat ka jing ya Yesus Kristus ka bate lang yengi nga ai kublay gajing seng samla Meghalaya Assam jong ka balang play ka circle nong po rengkat bat ki par bengej baro ki bana umsning bat ni kiwai ki jaka ka bapila ban ya don lang ne menta ka seni Patrick u November arajara pusan kalong sisa gajing kemen yengi kum sieng sisem haka jinglong gaweng in the family of God but kani kalalong sisa kay kablawan ra lang ingi kamansim ya kabangin yo banya don haka ka food fest kajing dia tiet but kum do kajing kakilan met haka football haka banile point bat kiway house name arhajar arpunyo ka FIFA ka badai kawai ni kinong pek yung ka football ha ka perfect ka ainam ya way ni kinong ilekay football ukaka balang way na kinong ilekay kibat mitam ha ka perfect but ha ka ni kasi habaw mi hamadan upong ya kawai ka jersey but ha ka taga jersey utho ya ka ni ka kantin 100% for Jesus kalong ka kaba apply siya ka pertay kumuwi ni kinong isim menta banya tu ba day tang unong simbenta ka sport Henry unong pla
bau Dave Jisu o balong unong pene mo jo kani ka khodro yangi kinong isim munta ha kani ka step bada kani ka sngi ka ba munta panra ai kam sim jong ai ke jing selok ka jinggalong ka wei ka ba pen paro yangi na ka ktin ka jong blai ha ka kitab sam ka ba cispa lai pulai ka ong hakmi akat no kalong ka ba itnat ha ka ba ki khon kia syong lang ko msi para Nia don hang ni kum si para. Nia sakhi ke jing long kawai. Nia sakhi ke jing simenta. Ha ke jing penmi penibor. Lang ba ke jing lekai ke jing duai. Bat ha ke jing e. Bat e ke jing long kawai. Hau Yesus Kristus ban sakhi ru. Syaka pertai bang yedi ki kon jong ka balang. Kawai na ki kon Kristan. Kalora Britain na shikako. Aden bakalayo ya ka wei ka kusnam kabala ya ka American Got Talent but nda kala job bat kala yo hakai ki kum ka gold medalist ka tho Southly ki ba ki parlok ki ba yeng sem bat ki parbange jong ka balang ki lengo kawai ni kita ki Southly ki ba ka tho kolong I am happy because I am a Christian. Nakaliang jongiro ke badon hakene kajing yalekai ngidon kamban ken mau bayang ilakot bangin sakhi gumki Kristan breng kajing isim menta bani kemenlang hakajing bam sngoba bat kum jo hakajing mat ikijing bam baper kapen ken mau ru yengi ayaki kam ke apostle ganong gabar kat khot ka basau pundriu ka boong ki bengej hakisgi jung ki apostle kia kedi kepu ha kajing don lang kajing kemen bat kajing sngur mensim tengiru ha kajing bam snoba yung gani ka food fest ai bengin don bentam ha kaban kan mau ke tin ka jong oblay ka sales of work kapan kan mau ingin ka bible ha ka city ki korin ka baat kal nong ka balat kendai kat khot ka bahnyom bau blay usnoba ye ke badon mensim ha ka baai ai kabor ban sei bor ha kajing long kabor men kajing pulut por bat boro kajing ile kilong kajing kemen mensim namar ki baro